Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Hadien ar snem tam jong ka jingshah pynbud nam lyngba ki social media, mih pyrthei ka longkmie ban pynpaw pyrthei ïa ki briew kiba don kti ha kane ka kam. Kane ka dei ka Kong Angela Rani, kaba ha ka 17 tarik mynta u Nailar 2019, ryngkat bad ki bahaïing hasem jong ka ki la wan ïakynduh ïa ki nongpathai khubor ban ïathuh ïa ka jingshem jong ka na ka jingthad pynbud nam ïa ka kyrteng jong ka lyngba ka Facebook bad ka WhatsApp. Katkum ka jingïathuh jong kane ka longkmie, la ong ba ka jingjia kaba nyngkong ka la jia ha u snem 2017, ha kaba ki lai ngut ki briew ki la kren ïa ki kyntien khlem akor pyrshah ïa ka, bad kiba pynthohbria ruh ïa ka longrynïeng jong ka. Ha u snem 2017, ka la leit ujor ruh sha ki pulit halor kane, ha ka por ba dang long Superintendent of Police u Dr. Davis Marak, bad u Bah Vivek Syiem kum u SP Crime. Hynrei ha kane ka por ki pulit kim shym la ïoh kem ïano ïano ruh, bad kane ka kam ka la shu kut noh kumto. Hadien ar snem tam mynta, kata ha ka 14 tarik mynta u Nailar 2019, la poi pat sa ka shithi sha ka Kong Angela Rani, ha kaba la khot hajir ïa ka na ka ïing shari Session Judge. Hynrei, dang ha ka 17 tarik pat, la sdang biang ka jingpynsaphriang ïa ki kyntien pynthohbria ïa ka longrynïeng jong ka Kong Angela Rani lyngba ka Facebook. Halor kane ka jingsdang biang ïa ka jingjah burom ïa ka kyrteng jong ka, kane ka longkmie ha kane hi ka sngi ka la leit ujor ruh da ka ejahar sha ka thanat pulit kaba don ha Rynjah, bad hadien kane ka la wan ïakynduh ruh ïa ki nongpathai khubor ha Shillong Press Club ban ïathuh ïa baroh ki jingjia lyngba ki nongpathai khubor. Nyngkong nyngkong eh nga ïoh ïa kine kiei kiei baroh lyngba ka social media, na nga i na poh Facebook, ki dei tang da ki kyntien kiba ki briew ki thoh tang da ki kyntien. Ki ai ka kyrteng, ïa ka jaka sah, ïa phone number jong nga ba mynshuwa ba nga use tang ba. Te hadien nangtu pat eh nga la leit ai FIR. Te nga tharai ki pulit kin leh ïa kaei kaba donkam. Te hadien katto katne bnai biang ka khlem don ei ei, nga ong tharai ba ka khlem paw ka dur jong nga, kan ym ktah haduh katta katta ïa ka longrynïeng jong nga. Tang ba hadien ar bnai lai bnai ka mih sa WhatsApp, ka mih da ka dur kaba lang kane, kaba mih hangne ïa kane. Te ki pynmih ki ong ba nga dei ka kynthei kaba kumta kumta. Te katu ka la nang ktah shuh shuh ïa ka jingim jong nga. Man man ki por nga la leit beit sha ki police department ba ngan ïakren noh nga, namar nga kaei kaei kaba nga dei ban leh nga, namar kane ka jingleh baroh ki briew kiba ngam tip nga mano ba ki leh, ta ka dang leit aiti ha ki police department. Tang ba kat haduh mynta ruh ïa katu kaba la dep ïa ki 2017 ki khlem lap ei ei. Te hadang sa mynta pat de ka wan jia biang ba nga khlem tip ei ei ïa mynne ki phone ki, kiba ïatrei lang ki ong ïa nga ba nga sngew phi la ïoh permanent post, te nga ong ha kano ka rukom nga ïoh permanent post, nga khlem ïoh jingtip ei ei ïa kata, nga khlem bna ei ei. Te ïa nga, to ngan shu send da ka WhatsApp. Te i la send ïa nga, i send ïa nga, i send tang ïa kane, kane kaba la mention ne permanent post, kata ruh kiba trei hangne ki bun. Ki bun hynrei ki mention beit tang ïa ka kyrteng ka jong nga. Te nga kwah ban ong ba ha kano ka rukom nga ïoh permanent post katba haduh mynta nga dei tang ka nongtrei casual. Nalor kata ka salary jong nga ruh ka dei ka ïoh beit thik kumba ïoh lang kiwei hi kum ki casual. Hynrei ki briew ki pharep ïa nga haduh katne, nalor kata sa mynta ruh ki kynnoh sa i pa ruh, ki ong ba i pa ruh i don kti ha, i don ita i madam jong i, i bym don shuh ha kane ka pyrthei. I ong ba ïa ka jingpynïap ka jong i, i don kti lang i pa. Kum ka receptionist, ka bym ju leit sha head office, ka dang i leit sha ki head office ruh, ngi leit tang na bynta ki kam. Ïa itu i kong ïoh biang, hooid, nga ithuh ïa kata. Nga ithuh ruh tang ba ym dei ba ngi ong ngi ïa jan, ngi ïa ju ïa jan namar ba i dei senior ba jong ngi, ngi dei tang kiba hapoh. Te Nga da phone ïa i ruh ngi phone tang na bynta ka kam. Ym ba ngin ïa kren ïa ki ei ki ei, hynrei thik tang na ka kam ngi phone ïa i tyngkhat tang ban ïa ka kam. Te katba hangne pat shah kynthoh ba ka mih beit thik tang ka kyrteng jong nga bad ka dur ruh ka Angela Rani. Te kumta kumta nga da thoh shai hangne ba na dong sha dong tang ïa ka kyrteng ka jong nga. Mynta 2017 nga dang sngap, nga ong ba ki pulit kin sa leh ei ei, hynrei kat haduh mynta nga khlem ïohi kaei kaei pynban jia ar shah ïa nga. Ka la nang ktah shuh shuh ïa ka longrynieng ka jong nga. Kat haduh mynta nga la don khun ruh, ki briew kim shym ïohi ïa nga. Kaei kane, ki leh nadien nadien, nga kwah ba kin wan pynshai kein, balei ba kin leh nadien nadien ka jong nga. Namar nga nga sngewthuh ïa ka longrynieng la jong, ba nga ngam shym don ei kum kane kumba ki briew ki thad ïa nga ha ka social media. U briew ne ka briew kiba leh ïa kane kaei kaei baroh. Lada phi don kum kita ki evidence, wan mih shakhmat. Wan pyni ïa nga namar balei nga tip ïa ka longrynieng la jong, ba nga ngam shym don ei kum kata. Hooid, ha ka jinglong briew ngi don ka jingbakla, hynrei ngam shym bakla kat haduh ba ngan shah thad katne katne ha ka jinglong, ïa ka jingim, ïa ka longrynieng jong nga. Nga kyrpad ïa ki baroh ki police department ba kin shim khia halor kane. Namar nga mynta nga dang mih, nga dang hap ban leit trei leit ktah. Kan sa ktah shibun ïa ka jingim ka jong nga, ngam tip, tang ba nga kyrpad ïa ki police department ba ki dei ban trei shitom halor kane ba kan ym jia shuh. Bad nga kyntu ruh ïa baroh ki, kat kiba shah leh kumne ba kin mih shakhmat, ba kin ym sheptieng. Nga ruh nga sngewsih palat, ka don ka la ktah shit palat. Kum ka lung kynthei kam dei kaba kai, kam dei kaba suk ban shah thad haduh katne katne. Khlem ïeh noh tang net ruh ban ym thad ïa ka longïing ka jong nga. Nga kyntu ba kim dei ban ran dien, ki dei ban wan shakhmat. Bad nga ai khublei ruh ïa ki press baroh ba ki la ai ïa nga kum kane ka lad. Bad kane ruh ka dei kawei hi ba nga da thrang naduh 2017, nga la thmu, nga la dei ba ngan leit sha ka press khnang ngan pynshisha ïa lade, ngam don ei kum kane. Tang ba nga pyrkhat ba baroh kin sa ïarap da ki police department, hynrei khlem don ei ei, kat haduh mynta ruh ki kham don jingtrei kam ei ei. Te nga kyrpad kein ïa ki police department ba kin leh ei ei halor kane. Bad kane ka briew ruh, ka briew ne u briew kaba pynmih ïa kane kam don jingsoi hangne. Te nga kyrpad ba ki pulit ki dei ban wad bha halor jong kane. Khlem ka jingsoi kumno ki nud ban thad ïa ka longrynieng jong ka briew. Ki ong hangne ba ngam soi namar ba nga pyrkhat ïa ka longïing longsem jong lade. Hynrei hato ki pyrkhat ïa ka longïing ka jong nga shuwa ba kin thad, shuwa ba kin phriang kumne kumne, hato ki pyrkhat ba nga ruh nga dei ka kynthei briew? Kan ktah shibun. Une u briew ne ka briew ruh ki don la ki kur ki jait. Te sngewbha lada phi dei shisha kata ka briew ne u briew ba don ïa kine ki evidence, wan shakhmat. Ym dei ban leh narit narit ban shu thad ïa nga man man ka por. Nga la sngap mynta naduh 2017, nga la mut tharai ba kan ym jia shuh, tang ba kan ym mih shuh shuh kum kine. Te ka long kaei kaei kaba ktah shisha shisha ïa nga, ïa ka ïing ka sem ka jong nga. Bad mynta nga la don sa i khun, ka long kaei kaei kaba sngewsih bad kaba da ktah haduh katta katta shisha. Em, nga la ai kynduh ïa kine ki SP officer kito, i jong i Inspector Shabong, i Inspector Suting. Ki ong ïa ngi nyngkong nga la leit hangtei hapoh SP office. Nga la leit hangto, te ki ong ba ki la peit kumto, te ki ong ba kine ki baroh ki dei ki briew kiba ithuh hi. Te nga ong, i ong ki kylli bniah bha, ki ong ba tharai don ei ei, ïoh phi dei ba ithuh, nga ong nga te ïa kata hooid. Ngi don jingbakla jingim briew hynrei ngam tip pat haduh ba kin da buh shun ïa nga haduh katne katne, kin thad haduh katne katne. Te nangta pat ki phah sa ha inspector ba dei hapoh ka in charge jong ka Rynjah Police Station. Ita i dei i Inspector Suting, nga la leit beit ïa i man man ka por. Te nga i kam trei kam ei, nga la shu sngap noh sa ba kawei ruh kam shym paw ei shuh ha social media ne ha ki kumta ha ki newspaper ei. Katba mynta pat ka wan jia ryngkat kumne, ka la long ka la ktah biang kane ka jingim ka jong nga baroh shi katto nga la nang long, nga la nang sngew long confidence biang namar ba nga ong ba kam shym dei kan shu jah noh kumtu kan. Tang ba katba mynta pat de ka la wan mih biang. Nga ngam tip ei, nga ïa i nga shu ithuh. Te ka pynmih hangne pat de, hangne hapoh ka page pat de. Ki kynthoh ki ong hangne ba i kong ïoh biang shuwa ba in khlad i la pynmih ïa ki kyrteng hana ba i mut ban sei madan shaphang ka MTDC. Te halor kata ruh pat de ki ong hana ba ki pynmih ïa ka kyrteng hana shuwa ba in khlad na ki ïohsngew ba i ba ki don ba ki kwah ban ïa pynïap i kong ïoh biang ki dei don kti lang i pa jong nga. I pulit la wan kem? Ïa, i khlem wan kem. Ngi lap ba ïohi noh te ngi la leit file FIR mynta. Ngam ithuh kein, nga shu i tang first time hapoh ka sngi nga shu i hapoh Facebook, nga khlem ithuh ïa ki. Te nga la ai supplementary FIR ïa ki ruh namar ba nyngkong nyngkong nga ai kane ka Latisha Pyrbot. Ka pynmih hangne hapoh page Thad Madan. Nga ai supplementary nyngkong nyngkong ïa kane hi ka briew. Te ba ar ïa kitu ki nong comments. Kitu ki nong comments arngut ki dei ka Rina bad utu u Rivan Oli Nongrum. Kata ruh utu ni u la batai shai lade ïa jaka sah, jaka sah u dei sha Umpling. Te nga lyngngoh pat de ki police department haba ki la ïoh shai ka kyrteng jong ki kumno kim shym la treikam ne kim shym la leit kem ha ka haduh mynta ruh. Ki ban ïatrei lang te ngim shym don kum kata namar ngi don la ka jong ka jong ka kam. Te nalor kata ruh ngin da ïa ruh ngi ïakynduh ruh ngi shu ïakren sngewtynnat kumto hi, kam shym don ei kin kata ba ngin ïa pynlut por, ngin ïa shongkai, ngin ïa thuh khana ïa kine kitai lane ba ngin ïa poi kat haduh kita ki pud kin ban pynlong kat haduh une u pud ba kin leh kumta kein. Ïa kata ïa ka jingshun te ki bun mo ki briew kiba shun, nga ngam lah ban tip ïa kata. Namar ki briew ki shun ruh ki shun nadien nadien, kim dei ba ki shun na khmat. Lada dei ba ki shun na khmat kim shym la thad kumne phi tip. Te tang ba ka dei kata kein ba ki ïa shun ïa nga nadien nadien kim shym wan pynpaw sha khmat, ki shu leh kine ki kam. Nga ong ruh ïa ki lada phi sngew ba phi shun ïa nga haduh katta katta haduh ba phin da thad, wan sha khmat, wan pyni ïa kita ki evidence kiba nga nga leh shai kata ka kam. Hynrei nga nga tip ïa ka longrynieng la jong ba nga ngam don ei ei kum kata. So khun khat bur bur bang wan ha police station na bang jai yu la. Na ka ki na mare. Te ïoh sngew kane khubor. Thoi nga rong don kti ban ba ïa. Ni tum tip ïa. Shuwa to to briew din don ti lang to na ka rong tip kyrteng. Ani jingjia. La tip. Mai tum de. La de u na ka rong to. Awei wei. Pynsniew ïa briew. Ban dei jar ka mynstep ka. Na ïa dang shu wai khun station ban sting. Te ka poi message hynne. Te nangta ka shu wai ni, ïa no i wan noh shane. I ben ïa khun ni ba ni i ben ni. Te ïa ïa wa ïa wa ai ïa wa ke. Te na ka liang nga ruh ngi mani ma ma ka tu nga shong i ka ruh tang la khun. Ngam shem ma kata. Nga ma i ni nga sngewsih ma. Blei ki kwah ban shu thad ni ki kwah te. Shu ha wan nga khmat ni mo. Approach ni. Phi kam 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 ne. Te mo shai. Ni phi shu thad ni mo. Nga phi phi so ki so ki nong ta ki shem le ki le uno. Ni ba nga ni kenu i sngewsih. Kenu i Ïa burom. I sngewsih ba ïa ïa ti sngewsih ba i peit. I briew ki, i tharai ki briew ki kynnoh ïa ngi kumta kumta. Ïa ti ki ti bym shem, lada ki shem ki sngew kumno ma ki ruh. Ïa pyrkhat lem ïa ki imlang sahlang. Ym dei tang ma ngi ba ngat ïa kane. Nga kyrpad na ka liang kito ki briew ruh ba ngat kumne ha por ruh. Kim dei ba sha ban lehraiñ, ba tieng, wan shakhmat, tu shakhmat. Namar ki lehraiñ ki tieng em. Ka long ba ai lad ti ki briew shu ban leh shuh.